Kam mas thiang. Ong kei. U bru dep thlep te kabo ar sien ym dep ïoh. Hoi bang dep thiang. Man khyndaw. Mo be. Wan biang sino lai phi. Sa nga liwan na em kamra hine lo sdang le da be phi nga. Wan biang sino bha ma be ngai tu le buklai phi waro le. Oho, isa du wanrah hi ki jingbha te da biang hi. Tang u da kylla phi chok. Wan biang. Khi haduh u poi put u mani nga ka me le. Te du mut du rawai phi. Du pyrkhat warai por na chong por na em lang phi wei. Du kmen du sñiawbha bai. Atu man da lai phi nga. Ïa luti ong o. Chong lang phi wei ïoh ïoh ki ti kmen rkhai kam u jong ïoh. Isa, itu i kmen rkhai phi u nga kata da jngai hi u to hapyrdi i maya i phi u nga. Ïa phi da wian bro. Klim phi nga te nga sñiaw poh daw o. U to nalor u maya phi nga chet kylla phi nga. Kata kam te isa. Map map o tang biang dong biang u chong biang hani u sem te. Ye re tang u kat u khon pyndap pynbiang o kat u ye wala o. Mo khon em sla de. Am biang sñiawbha am biang map nga. Katu jingla phi katu rut sñiaw tho am biang nga ni bikla ni mo le. Isa yen boi pan map phir nga. U map da oi phi map o tang u chong o phi u men dio. Ti ol ti daw yo. Ai ol ti u chong phi u nga wan biang to wan biang sñiawbha map nga. Isa u map o bathan te kap o tang di kap ini yu. Kata kam te he por u wir yong bru phi. Yor ai ha phi kwah o em lang phi tang u man che yong bru phi kam ni. Ten saro yu bor le phi nga kam i por dep. Kata kam te. Wan biang la win tang chong lang u nga. Te kwah o kwah de rum man kam u jok man. Isa u mynsiem u da kthang u te wi le da kdang u kata kam te ha pynbor i mynsiem man da em de tai limon. I sñiaw yong tai charang le yong tai em thai. Nga da ong u pyndap pynbiang pyndap o kata khon o te ma. Wan biang. Wan ni war le blai si bon wa ye bika pynsat hang. Wan nga te yo biang ti ti. Sat i tram kam jok. To be chong suk pe. Sa, le be la. Ni war le, i jingla yong nga yong pha. Cham dan ni pa ki jingjar ni. Le. Ham yam ham sa sui re man kan ni ji. Sia sui ko de. Isa, to ham yam kata re kan to. Ei, mana sa sui sa sui biang biang man kam ni. Iwa da dep igi sne. Sñiawthoh be katu thoh da wi le. Sñiawthoh kan nai man chang ni re. Katu te kan man bro. Te boi pyrkhat er kai te. I bhut chai chwa, u rest te ja ben hom, ten ai te yam yam hom te phai. I thong wan. Boi pyrkhat hi re kata ka thok la boi thok hi re la di wan la da sñiaw ko da ong ki put ka tu di wan hi re da. Mo yam le em kam hi re di yam. Ka tu di phai kmen di ka. Pai ri ban la da yam. Mo yam ho ko da yam. Da pa yam me la yam pa. Iti yam. Manda chait di bem le nang yam. Esta tiang. Ka di ka bena di yo chait to. Ta em ba i win du nau. Em pa. Em pa na ti. Mai de kru chong na ma te te. Kam no. Mai tiang. Haba kam ni. Le o pa da. Ka chupa sna men tak poi ka ni ki. Us tiang. Phei wa he wa han da suk phei. Nga kena tu de. Tendar. Suk hira, la man he la suk hira, la man la suk hira. Yu am le suk. Suk a tiang marot. Le di ni marot. Me ham nyam thau de yu de. Du da man yu de musai kat ini sita me diang benar. Te ham jop pyrkhat ïa re wa dep ba. La ksop ma ksop kita wa da dep. Kat me la sop sen ha ka mi ra sa. Ngam than em khlieh pyrkhat ïa u mei man ruh, nga pyrkhat ïa u pa sa. Sngap mi da u ong kine, kat ïa u khon pynbiang pyntok, o sula tlon la thet ba jo plashkor, boi nang man jong plashkor. Ite sngap ba thiang. Ite de em jingtor ïa ïa ka u pa te. Me ïoh sa poi ha ni ka ïung nang ïoh kmen. Kam mas thiang. Ong ka u bru dep thlep te kabo arsan ong dep ïoh. Hoi bang dep thiang. Man khyndaw fu. Pa la man thiang. Ha kane ka ïung te man ong kam khyndaw. Im niam le ei um hei nei im te hoi ka re phap sun dret. Wik sait ka sir ka hoi ka re. Te biom tang sen chat. Im stu de. Um ïa niam amai. Han hoi ka re. Niam to. Ah, meli no wan mei, wan biang. Em re wan da ïong ban da tai. Mat chong chong ni pro re. Pui mat ka ïa parom mei. Em chunar ma. Ïoh hi be u mut u khnai phei. U i sa da chat ïa se wan na tene ïong ki te pkhyrngit da ga. Te hi te klam mut goi nga tip da ka bor blai ma tip ra ïa u le i te. Sñiaw thoh sñiaw thaw re che ïong bru go. Sñiaw kmen o khon tang wa da weng ka pynlip chait tang wa da weng ka tip ïong bru. Tak u kmen la diap re se. Na mo nang weng ka pynlip hoi mynta te ong re ïo dong not ïor ai u pai nong kam tu man ko. U liwan ai liwan re be. U tor dep ong ïo i ki tene se. Te sñiaw kmen no syrkhei pa. Nga te ong to tang u weng ka pynlip chait. Te nga la sñiaw e bait o se u dong biang wan mi sa ka wan ai. De ïong ïa chong mi te nga le. Em hi ru khon o se. Tang u weng ka pynlip chait te pynïoh wa. Nang ïa chong mi wa ka le. Nga te er sñiaw bang de ïoh. Te nam u weng mi pthan u em an sen kam te. U weng mi u jngai wa ka te. Tang kmen diap re. To be nga te kwah u lai pynsñiawthoh sa marki ïa me te jan de su chong semen ïa kam ne. O to em sñiaw bang mesin no. Dei khon dei nga than da tip here u khang la ye here u niam u pynbor le tip here te chong ha ka mon ïong me ka to pat wa ngai ha me nga tip here chong nga. To be ka mo di por ïong nga. Wan ba